Khubor ka Pyrthei TV. Kinangalam jang kisang phalang ba Pyrthei ki ba kentup ya ka RBYO ke HYC ke MPUF ke UHM ke MPSO ke hito bar ka state kilat haw ya ka Joint Action Committee bar kiladawa ya ka tenat jengok kai Pyrthei jang ka sarkar Jylla bakat pinkin ria no mador ya ka sngi ban pinkut ya ka tamasa cherry blossom kata haka khat khandai tri unai wing ar hazar ar pulai ka bahap haka sngi ublai kini kin hun sang phalang kila maham ru lada ka tenat jengok kai Pyrthei kam sngap ya ka ni ka jingdawa kini khot jong kini kin hun kin ra da ka plakat balada kami kenu ka jingkulmar ka sarkar hi ka haban shim ya ka jingkit khli Meghalaya Pradesh Congress Committee kala nampin kre shat ya ka election Lok Sabha bat ya ka election Shaki Autonomous District Council ki Bansalong House Nam ar hazar ar pusau Uba Vincent H. Palau balong President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ha ka jingakran mikla Pyrthei Khubor ulai thu ba ka jingpalong jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ya ka lumpung ba jong ki samla ka longkum ka jingpen kre lepa ya kini ki artli ki election ka Meghalaya Pradesh Youth Congress kalalum ya ka jingalang ba ki samla hanong ba Shillong ban pinkre ya ka Bharat Joro Yatra ka ba Rahul Gandhi ulas sedang ya ka jingya kezan naduk Kanyakumari syaduk Jammu and Kashmir President jong ka Youth Congress uba Adrian C. Milliam ha ka jingkran bekala Pyrthei Khubor lai thu ba ka jingpalong ya ka ni kalumpong ba kadang dei ka jing sedang ban pinkre ya ka jingalang ka bahe ka bansa pelong habaro ka wei ka Jylla Meghalaya Menteri Sarkar bapet ya ketrat boarding ke Jylla UET Mondal la pentim ba ke Jylla kadang kit ram sakumba arspa sapusau klur tingka berkahab bansiu syaka National Thermal Power Corporation. Habai kira mikila Pyrthei Khubor UET Mondal lai thu ba ke Jylla kadang ya karam ka ba sauspa sapupra klur tingka ha ka ba ka sarkar ka dep bansiu arspa sapusau klur tingka lingba ka Atma Nirbhar Bharat ka ba 100%. Berkabasa mentaban siubiang syaka NTPC kalong arspa sa pusau klur tingka harengkat berkasud kaba pra klur tingka shibenai. Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Palau la penpau ba ka jinga trelang jong ka Congress bat ka NPP Khasi Hills Autonomous District Council kabalayalam da ka National People's Party kadai nomor ba kiseng ki badan hapok ka sarkar MDA kelai shrut paramaki ha District Council Uba Palau laong bakaseng Congress kamdan jing banyak trelang batnu ru like no bakaseng BJP but what kinangalam jong ke AICC ru kim khang ya kata naki arspa lai phongut ki MLA bamenta jong ka Madhya Pradesh shispa prapun ringut ki he saipan nani ki crorepati but naki ni ki shispa prapun ringut pat shispa nyangut ki MLA jong ka BJP khandai phon nyangut ki MLA jong ka Congress Uwe MLA jong ka BSP but langut ki MLA Shiman. Kalong kami kabale menle yaladi kum ka IAS officer kala syak kem hakasmi palai Habudgan district jong ka Jammu and Kashmir. Uladan uwe urang ba bala ujor ki pulit ba kadan ka we ka brio kabala tip kerteng kum ka Ayush Kol kabale menle yaladi kum ka IAS officer but kala ban pisana u nriu point san lak tingka da ka bathong ban aikam ye u khun jong u. Kumba arphongut ki brio kutup ya sangut kna layo men pelaim hadin bakala thut ka shalantem ka bakishong ha ka Navratri fair ka badan hanot Delhi karkum ka Khubor na ki pulit laong bakati ka shalantem ka bakju shong penbernya kai ki brio kala thut bakala sakur hasun ha ka tamasa le kai ka balalong ha Delhi hendrai lingba ka jingban poi jki kun hun yaram bat ki pulit lalaban sei ki brio ki basakun ya ka jingyalang hapadeng ka United States ka Jordan ka Palestine bat ka Egypt lahaban pinsangya no ashwa namar ka jingsha herthma ka hospital ha Gaza usim jong ka Jordan u Abdullah II ulalit sha Cairo banyakendu yo president jong ka Egypt u Abdel Fattah LCC banyakren halor kathma ka barang peteng menta hapadeng ka Israel bat ki Hamas ka jingle jong usim ka Jordan sha Egypt ka di mene shimenta ha ka jingalang ka ba andan lang u president Joe Biden hendrai la pinsangya no ashwa ya ka te ka jingalang Menteri Rang Baado ka United Kingdom Rishi Sunak ulakran syai baka ribilat kan dan rengkat bat ke Israel bat ula program jerru ki Hamas ki bala herth makensan ya ke Israel ha ka nyau terik Risaw Usunak udai ubalai na pedeng kinong yalam jong kiri ka Pyrthei ubala let sya Israel ha ka dikathma ba menta Unong yalam benengkong udai President Joe Biden bat hadin la let so Chancellor ka Germany
Katma pedang ke Israel bat ki Hamas kalayat menta khatlai sngi lenter. Kishipai ke Israel kilakam bakila yo ban penkelam de ki spa teli ki jingtre jang ki Hamas bat kila ong bakin nang khrbet teng hakini ki sngi ki banwan. Kilakam bakila yo ban penkelam ni ki jaka pelang ter thama ki Hamas bat kila yo ban penyap ru shipau ngut kile no Hamas. Kajing yap brio na katma pedang ke Israel bat ki Hamas menta kalapoi shakisan hajar ngut bat ki ba mensa pat ki dan de ki pau hajar ngut. Na pedang ki bayam lai hajar sauspa nya pu prangot ki deha Gaza bat nakini praspa san pulai ngot ki kena red kat bah Israel pat kajingya brio kadang long kumbashi hajar lai spa ngot tam kajingalang juga kunhun menteri sarkar jong ke Israel kala shimne karai bakan ailat ban penpoi ki jingarap sha Gaza ling ba ka Egypt kala ailat ban penpoi ya kabam ya ka bat ya ki dawai hendrai kala krenshai baki kunhun yarap ki de ban pentikena ba kita ki jingerap jongki kim dei satya ban poi shiki Hamas. Kalarai ru baka nampat ailat da lelei ru ban shalani ki marbam sha Gaza ling baka Israel kat baki Hamas kim pat perlait iki brio ki baki la rabor. Ka Iran kala maham ting ya ka Israel baka de ban senge no shisendan ya ka jinghiar thma ya ki Palestine ha Gaza. Menteri Korbari jong ke Iran Hussein Amir la berngem ya ka Israel ling baka jingtho ha ka social media X da ka baong bala da kam sange ka Iran kan haban le da ka bating kat ba ka Israel pat kala jubab syutia ya ki jingtho jong ha ka social media X da ka babu ya ki durbirya la ni ki meme ka kunhun 3 months ngau bha ya ka bala tip kum ka save the children kala la ban penya kenduk biang ya ki nyau hajar ngot tam ki khna bat ki kmi ki kpa ni ki bah ye nga sem jong ki kini ki khna ki bala jalenti na la ki kmi ki kpa ha ka por ba mi ka jeng kan at haus nem ar hajar khat nyau ha South Sudan arngut kilayap bad wei pat ulam mensau ha ka jing ther nam ding ka Russia ya ka wei ka jaka bam ka badan ha ka jaka sak brio ha Mykolaiv ha Ukraine ke yeng brio ka bala khalam mer ka jaka pelang marbam kila julor na mar ka ni ka jing siat nam ding jong ka Russia ka Ukraine kala kam ba ka Russia kala siat artili ki nam ding Kishipai Pakistan kila pentip bakla persang met penher yo namding jongki ya ubala tip kum ababil. Kila itu baka jing penher ya uni namding kadi ban pen yiki jing klan jong bat ban pet ru hangnu dang dan jing duna bakin penthamai biang lani bakin penwandur biang yo Begitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.